Hello, beautiful family. Welcome back Turut to bacana. Iba Channel. Te pia long kumno baro saya komen hapo comment section. Bentar kasi ngimut le ayu. Buat try lipstick. Te ngaklet ban dia tu ya piba ini para jonga try play itu hia imo ki videos parim jongaru. Te ide soda. Tanana. Tanana. Te tingi kwa ban persyang ya kini ki lipstick kilong kumno haka skin tone jonga. Baru kalong kumno haka skin tone jong i. Tingi cut ru ya kaneka trying lipstick on different skin tone. Te kane kala banyarap ya piru ba pinjet Papenang banjet ya ki lip shade kat kum ka skin tone jong pi. Ni don bon talib ha kine ki lip shade hang ne ni don ru na Swiss Beauty mo ni don ru na Lakme. Bon ba kine ki lipstick hang ne ngim tip ni la na em ban mah ban penlengkot ya kaneka video te pet ya kaneka video hadu bakut wanam skip favorite pick jong pi kat kum ka skin tone jong ni oh shwa pengen ya shakmat jong kaneka video ngi ngakwa ban pen ep ngi lipstick remover mo lada pim don yaw ne Garnier micellar water all in one te pila ban pedon kam kum Vaseline mo ini tarai baro ngi adon kam tamenta telang lei te ngi Seltonat bha banta mo It's very easy. Easy bha ban remove ya ka lipstick jong pi te phila ban pedon kam da micellar water na Garnier te shwa pengen tak lipstick ni haban prep bha ya ka lips apply pi haban prep bha ya ka lips jong pi nang tapat sa remove ni don hang ne ngim don cotton te pedon kam da kaneka jan ma te make sure ba ka lip jong pi ka long smooth kum to khnang ba ka lipstick jong pi ru kon long smooth te nang kong ngin sedang shwa da sugar ma this one te ngin pen EAP ka ju ka lipstick ngin pen EAP ha different skin tone ma te ngin pedon kam the matte as hell crayon lipstick then cherry darling ngan mention ya ka shade hang ne khnang ba pin la ban order ma te ngadon blush hang ne na Europe girl ngala depan ong pi tharai bon bahaki videos jong amo nas ngau tanat palat yaw ne blush kadon yet ru hang ne bat kadon blush ru hang ne long handy bah te ngadon brush ru na Mars nong 4 in 1 mo te ngan mention hang ne screen ada pikwa ya kam tam kito ki beginners ki badang shustang banta make up pikwa ban the ki brush balong best kumne te phila ban pron kam best bah tang tak lipstick la pair kador ka lip shade kaju ka lip shade haka different skin tone Hapirap orange ko hangarap. Boom. Kalong gumno sa comment po comment section pi internet hangane pi internet hai soda ne pe kaju ka lip shade ma te nga kwa ban ong pi ba kanika sugar lipstick kalong tor khong khandiat ha shintor tang ba lada pi nang pat ban prep bahaya ka lip jong pi em lele phila ban pron kam mo te ngi habban remove mo kane te kam dalong e than ban remove phila ban remove da Vaseline room lele mo te lipstick ba arpat ngen pan EAP na sugar hi naka shade 01 Scarlet O'Hara mo tila da pikwa ban ta lipstick balong red long maroon gumne kamtam ka Christmas ro kala jan menta te tharai ngi lai akwa hi ban ya the lipstick ro te ngala da ban ta kane ka 01 Scarlet mo kane ka natural lighting mo ngi shoot ya kane ka video da ka natural lighting ngi tang na ka natural lighting bawan na jingkhang mo ngam medere ban tak lipstick kum kine pila yo i em best he ab ha ka best he pe kalong kum no hanga bat kalong kum no hai kaju hi ka lipstick mo long red banga de ro ma kine tingin simbiang last lip shade bangi don na sugar naga shade 12 baby house man
ngin ngam tip kan long kumno haka skin jonga kani ka long tharai kan sa Ya habat ya ya. habat i tingin pej mo ka long kumno ai mo pio i kumno pej ha skin tone jonga long kham yong kan det de ha skin tone jong ipat long Kham kham light kan det de Lek kendiat. de pisa comment po comment section mo best hanga ne best ha i na dengan ong pi ha kan det ba la da pi apply kom kan lipstick long ha kapor ba pi pedon kam apply kom to long creamy kan det tamba kalong dry pat haden kato pa nema tamba mde ka waterproof mo mde ka kiss proof mde ka waterproof kata ka de ka way ba la da pi bam jing ba me e kom toru te ka la ban khoj nang nema te pi haban reapply kan ka lipstick ma mentapat Pat ngin na face Canada. ingin try no na faces Canada te kabanong kong ngin pedon kam syada ngam tip lada ngakan mau ya ka shade ngan mention ha po mo ngan mention ha ne ha screen knawa pinyo i ba slam kalong sma kandiat tangbam lele long kadan fragrance mo Faces kandiat Canada. te kane ka de ka best ha right Hanganay tip. long nude pink kandiat best ha right best ha Hanga timnya dera. Pat ha happy rabdu Hangirap. hanga like pair. Pair ha de Best haine nga best haine. ngam tip best hangane best haine ne pi comment po comment section ma next shade pat bangi don na faces Canada comfy matte pro ruby sen red 04 ma ngin mention ya ka shade mo hang nek nang ma pinla ban order an ai ya ka honest review ma nakane ka faces Canada ngate ngam sngau tanat ya ka jing sma fragrance kandiat ada pi pim sngau tanat ik lipstick badan fragrance te thila tip himenta ada banyak tu pi tang ya ka color pat kalong best ba long soft ba but long smooth ba aju ka lip shade tang ba kalong kumne ha ka different skin tone Pat best haine em. te mentang in pen khuj next shade na faces Canada ngidon intense matte lip plus primer ayu dash of pink 05 ngin bu ha ka screen kna me pla ban order ma dash pink ni bright siya ba palat pet menta te tip shoot long kumno ka duro pio i kumno per ba hanga Best. hanga kalong kumne ha ipat long light pink kalong soft he ma Kalong soft kabag si. tang bam day pat ba long lasting ma kan mau ya kata na faces Canada na sugar day ba long lasting ma next lip shade bangidon hang ni na Kiro Beauty ma kirta Piti por bajak kane ke lipstick ila ajan yam. nga best ba yan lipstick na Na buri. Te ikumpen hap ne ngam tip Ya. re por banga pelangging. tay Te love nga pink na lapat po nga bad i ars nem sa USTM ne. Tang banga bun lipstick to kapor tengam kemau re. Maka tay don nga ro. long favorite jo nga best ba kaya habat ka skin tone jo nga ngin bam jing ba Latat. break siya kandiat mo dito sa green tea de konne right kade ka po ha mo Koner de ong sai de ngin bam bang phang long light ba de long lada ngi pikwa ban bam light breakfast de best ha kalong healthy ru mo nga share da kagihi break time la dem ngidang up sa green tea dem mentang in try no da Kiro. Kiro lipstick Ngla apply teng arsin. nada pikwa lipstick balong soft pink gum to mo best ba Gani ra eta baga.
They Tanga have brown skin tone te pink te ka have pink. pink color ya have ha. Kane ka best mo kalor jonga. Oh kane ka de ka 08 pink granite. 08 pink granite mo na kiro best ha. Vậy sức ha. Nga là đẹp. Pat ka de ka bullet lipstick mo bullet lipstick na kiro naka shade ginger tea 05 ginger tea 05 ma. Lada pikwa lipstick balong kumne nude mo bun na pdeng jong ngi don la ka jong ka jing sngaw tanat banta ik lipstick ru lada don na pdeng jong phi bom sngaw tanat banta red lipstick lane pink lipstick te kane ka de ka way na ka banta jong phi Bạch hay long brown nude brown nude kandiat te ha iru long nude ba ka long nude light nude ba ha I hanga pat long nude ba hangi kane kami dire ngam internet remo kane ka shade la pen thang jong kane nga tanga best ya phi ba long fair skin te biang nga tanga snatana dire ba la na phem kwa ba long bright pum to tem pla banjet play I here ka different roma ya ka jing ya pair next shade part ni don lakme te ngam don bun tali lipstick don tang arlai tali tang ba tam don shu don tang go we te kane ka de ka bullet lipstick kane ru ngas ngau tanat ba banta ngala de ban pni pi ki videos barem jong ngam to te kane ka de ka bullet ma wow kalong kum no pe best ladang akan mau ya ka shade dengan mention hakane ka screen kane ka de ka lakme cushion matte lipstick nga best ba ya kane ka lipstick te pla ban Bạch yet pair long ha I long bright ba de ben best long happy orange de hanga pat long red de wow kajing pair apa yang kini ki arngut ki samla next lip shade bangadon hangne kane ka de ka nude lada pikwa balong nude ba te kane ka de na ka sampai banta skin jong tune jong na ngam tip you come and be ay yele kane ka de na ka banta kito ba kwa ban apply tang ba kim kwa pat ba ki brew ki tip ba ki apply lipstick te kane kaya hap haka happy Bạch hangam em chna pau re Bạch long tik kum ka skin hey brown skin don't apply tang ba mi hap re hangapat mình tangin the best pen khoi next tik bangi don hangne na Swiss Beauty non-transfer waterproof lipstick 415 Bear. Very nice. Nyen sapet hanga I like this lip shade so much. Nude, ma? Nude lipstick. Best. Kanero nude, Naika avocado toast. Ma? Naika avocado toast. And kanepan Swiss Beauty. La long negro. Hanga kalong nude hanga pat brown ta hai pat long light nude ngam tip nganong kumno. Rene and Just Herb Max lipstick. Sedang sudah Just Herb mah. Ngala depan remove ila depan tak. Ngam tip shade ayu kane ap ngan page ha. Hibiscus red. Wah. Hanga. Same lipstick on different skin tone. Best sa comment fi tang mang Nga ngam tip ran best hanga na best hai ne ngam tip. Lipstick. Na Just Herb.
Need to have remove legs. Đây là đẹp just herb. Mình ta bắt ngân try the Max lipstick. Carnivorous. 116 Carnivorous. Long dark shock ba pala. Nga to may ito na Ala, dark. don na kaneka lipstick na do man siya tang ba. Best. Ka best he. Ne? Nong? Hey, bạch ba. Skin brown skin kani mo. Tang ba karem hapat ta. Tang ba kam ne slim re. Kada slim bam tala. Ban khoi. Baka best pat skin tun jong nga ya. Dili. Approve. Tea Tea time. Ta. Don ka refreshment room. Lạ thạch. Thạch re tang ba. Squat bandi na marla. Remove di adai. Mai to ka nga. Mentangan sabuk no. Ngan aya i. Thank you. Ngata. Rene. Bear of Red. Red. Pizza hangama. Saja. Ada pikwa lipstick balong sau terhagum ne. Kane kade kawe. Nga best bha tang bam ka tarkhong bha ngan ong shwai phi kata. Tarkhong bha te shwai phinta kane ka lipstick phi haban sumar bha te phi haban prabhai ka lip jong phi da kane ka lip balm Vaseline ma. Long dry. Not for daily use, not for everyday use, but for occasion, wedding, Christmas, but ki program but piko aban ta kum gane te yes. Best hay ne. Naganirap orange kay kong nahi. Ngan ong ya phi kane kade ka long lasting ma, long lasting lipstick. Long dry ba man tar. Long lasting but ka long dry. Matte. Dud ka dito. Emang pan. Ketiro la saulot, sinturo la saulot kum ka Shri. Last jong kane ka video mo na marbang ihaban le 2 part. La jrong pala kane ka video tingi haban le ar banta ma. Te kanero ka de ka way bangas ka tanad ha. Power Kiss Vegan Matte Lip Lipstick. Color Kissiness 009. Te tambangan ong shwai phi kalong tarkhong ba ma. Ba ngas ka tanad pat na marba kalong long lasting ba. Kum gine ki lipstick te phi haban apply Vaseline ba ya ka shintor jong phi. Lam kum ta te mlong ta pihaban apply pihaban prep hai ka shinto jong pe Tapos lang. Laman negro dyan dito. kanepat pihaban apply by bat lip liner ma te nga apply kane ka lipstick bat lip liner ma na La, dyan. te la da pikwa nude lipstick kanero ka de ka way bangas ngaw tanad ha te pila man jet da ka way pat ka shade ro na marbon Negro. bon bha ka shade mo na kane ka lipstick range Brown skin. Nay. hanga ta ka long okay long best eh Ya ka ne. but lip color ta ka best eh na kane ka de ka way Kan medera bat ka skin. ngin pan kod ya kane ka video hang ne ma Next part. next part part two, 2 ngin le da ka Maybelline. Maybelline favorite jongi Jongi. namar ba kalong long lasting ba mo lada phiru phis ngaw ta Hindi tang long lasting kalong comfortable. comfortable but long lasting ba the next part pat ngin pani phida ka Maybelline Maybelline. super
stay matte Matte ink lipstick. lipstick te ngin pen kut no e kane ka video hang ne lada phi itanat kum kane ka video na marba kane ka de ka first video bangi le mo bangi try yaki lipstick haka different skin tone te phila yo ihi phila yo idea kum no banjet yaki lipstick kat kum ka skin tone te sa comment ka favorite color jong phi bu tang bun pha ba klianga ba kum no ngin yo na ngin order kini ki products pen ya thu ken yaki Flipkart. na Flipkart ro phila ban order na Nykaa. Myntra bat Nykaa Mm. mo Nykaa Myntra bat Flipkart ngan bu ya ka link hapo ka description box sa check bahang te lech hakata ka link te sa order at hakakat ka jompi but sa order direct mdon kam ban lech ha Flipkart mdon kam ban lech ha Myntra ban wat he da phi da ka ba phi le kum ne da ka ba phi at ya ki products direct na ka link jonga ha ka app jompi te phinom bakla te bun pha ba ong yang kong gi bakla ban order kini kitiar kumta bale namar ba phim ju late na kaling ka banga bu hapo ka description box jonga So sad. nga lapan suk bha ya Ya phi phi tang ba. tang ba ngam tip bale phi phim ya check phim ya Pej ba. page bha ya ki videos ngala ada ban batai bha ngala ada ban batai bha ka we ka video ro kum no ban order kini kitiar tang ba don ba page te tharai ngin pen kut no kane ka video hang ne te ngin le no next daka part 2 jongka Maybelline lipstick te la da phi itana kane ka video don't forget to like share and but subscribe ya kane ka channel Jong Jong Iba. Ma te bye bye take care and stay safe